Kawei na ka jingjia kaba shyrkhei ha Rangblang Pumbriew hynnin ka 10 tarik Jymmang 2023, hashwa ban kem dum, ar tylli ki ïing ki la pluh kynsan, ha kaba ka thylliej ding ka la bam duh ïa kitei ki ïing kiba dei shi kmie shi khun. Bad kynsan ka jingpynthei ka la riew, bad lah ban ong ba ka jingpynthei ka dei ka jingpynthei jong ka fridge, la ong da ki riew rangbah. Bad la ong ba ka jingduh ka long da bun lak tyngka. Bad la ong ruh ba ïa katei ka ding la lah ban pynlip da ki riew paidbah, bad la pynwai da ka kali pynlip ding. La ong ruh ba lah ban dei na ka jingthut ka bording elektrik, katei ki ar tylli ki ïing ba la pluh ka dei ka jong i Kiki Thongni bad ka khun jong ka hi i Kong Olinda Thongni. La ong ruh ba saw ngut kiba la mynsaw kynthup iwei i khyllung. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka sngi ha ka por 7 baje eiei, kumto ha ki por janmiet.